Adu kat no ngin syaset fatok haune virus. Aba kalat berlaj nu kadon. Ini ban simbet yaka. Aya ketika kawit kerkendai. Kena ikun bati kena persya ya kena ke khlap. Kadon ka Jingong baka Surok kalong upodlom jong karoy kapar. Kabaya kane ka kantin wat ki he sarkar ru ki shai kran bha ha ka jingyalang place na Surok thamai lane habalit play ya ki Surok baladap siang rong. Henrei kane ka kantin ka syukot no tanghi ki jingmut jing perkhat klam kano ka jingshim khya ban pen bha ne ban siang rong na ka banta ban pensuk sha ki pai ba ha ka lek kawan. Kham tam e ki Surok kali ki bapenya so na ka wei ka Shnong sha ka wei pan bat ka bajangai da ki 4 kilometer na ki Surok balat kali. Kawai na ki Surok ka baha papo ka Umsning constituency Ribhoi district ka bapeniaso na ka Shnong Maulang banrung sya ka Wahpipa hadu lau huleng ka badai ka Surok na ka benta ka Jingbet Biang jong ki lai tili ki Shnong kata ka Shnong Mau Korblang Wahpipa bat lau huleng bat ka ba ka jingjangai na ka Maulang hadu ka bakut ka te ka Surok kat kum ka jingtho badang su antat ha ka jingjlan ka don kumba khandai kilometer ei kate ka Surok kadai ka wei na ki Surok kabalaya rap hai ki paiba Nongshong Shnong ha ki te ki Shnong tang ha ka por tlang por rang slam henrei ha ka samoi liur na slam kan long ka ba shem shitom mi ki paiba ki balit don kam sha Umsning ne nongpo ne shadu nong ba shlong namar kin ha ban yai da ka kjat shadu shamaulang ban ap kali lembat ka kti ha ki kti ki kjat wat ha ki jan be ki phongru arngut ki rang ba Shnong na ka te ka Thaiñ kata uba nongrang rang ba Shnong ka lau huleng bat uba bertiken maulong rangba Shnong ka Wahpipa bakilaju persang ban lekmi syaki bor sarkar naga benta ban uot bannam ban penyo ya ka Surok bala siang rong penban kane ka jing uot kelasa tang ha ka jing lej uot bat gamshem ladon satya kanu ka jing sim khia na ki bor sarkar ban pen urlong ya ka tei bakiladap uot bat menta ki paiba na ki te ki Shnong ki hap hi ban supar ha ka ba umlai ka kali bat wat ki brew banaki wei pat ki jakaru lada ki wandon kam kin ngat hakaju ka apot ban supar ban poi se ki te Shnong ya ka te ka jingjot rathai ba ka jingsneu ka bala palat jong ka te ka Surok lasakhi da ki nongyelam ka RBYF ki bala lek don kam se ki te Shnong ha ka khatnyo tarik unaitung henrei ki kali bakit yaki kimnut shu ban yai ban penpoi yaki sha ki te ki jaka ba ki thumu ban len lada ka te ka Surok kali ka danglong sa kumtei khlamdan kanu ka jingshim khya na ki bor sarkar kan wanra e ka jingdu nong ka bakrau ha ki tu ki bamat e ka jingshitom hakimet ka ba ki bakoit ne ki barang ba ki haban suba e ki bapang bashitom ban leibu se ki jaka sumar lane ki haban wai de ki kali ki bala ban len ha ka dor ka barem ban penpoi hadu ka jaka balai kali shushu ka jing sertok ki paiba ka longru haba ki thmu ban leide leipet ya ki mar rep jongki kaba ki te ki Shnong ki babun ki de ki ba im ha ka rep karyang kalawan ra e ka jingdu nong ya ka yo ka kot ki nong rem tang namar ka daw jong ka jing bombiang ka Surok kali to hang ne ngi don arngut kirang ba Shnong iwe na Wahpipa ba iwe na lauleng te ngi laya lenti menne ma yisem ba don ka jing jinjar ka ya lenti hamtam ka Surok kali tingko amun tip na phi arngut kirang ba Shnong hatu filadon ke je kren bat ki bor sarkar ban sna lane ban siang rong no ing Surok jong ti la don ya keren sama ti kila amnya tu kano kilometer e ke ni ka Surok jong ti ka jingai no te na maulang hadu hang ni ke jaka Bo khandai kilometer. ti ki kamreng bomi na ka ni ka Thaiñ jong ti na mta ban penmi ban di se ki benta jong ka district bat sabar jong district Kisah mungkin kisah ki. hatu kodon na Dah ibu kami. hatu kodon na mo jing sem jinjar jing ba ha kit ki mar hamtam na ni ka jaka se ki jaka Ya jor kau jingjal ingat kepangat kistom mat kakit keba akhiriap mariap maring ro kejur ba ka jingjar kistom le. ke khubor bila bani thu ingi na mta ban pha se ki bor sarkar na mta ka ni ka Surok Ya siapan umut tang bun pha bo nyarap diam bunyo tongsok diam na yi chnang bunyo Surok eh. Dr. Oxygen generator does not need battery or
electricity, and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.